Kamdei tang hapdeng ki seng san purthai nga kwa phin sngap hai gani. Kadai hapdeng ki nongrim. Abaga Voice of the People Party kami purthai. Kaya thu iki patba. Bangila seng ye gani ka party namaringi I bagi ta ki seng san purthai baro ki badan ha gani ka chala kila fail lani kim shimlala ban ai kita ka jing shakri kaban pen klan yang ikum ka jat ben rio kaban ken tiu ye gani ka ri kaba e ka jing esni ka chala ka jing ka chala mi khalia kala kala ka chala ka ba tuktam hagitan shate lammingi jong kari India. Kamdei tam kalak kelalong kecelak juk kalak kelalong kalak kelalong ru kacela mangalah kre biong kre aku aban carry pum ngawan sel haba pum te